Kum gajing persya e gajing temu ban pelong e ka program ka ba hap hapo gajing puli jong ka school ba Northeastern Hills University Nehu daga Department of Hindi haringkat ka kinhon RSS ban pelong e ka program Shiksha Sanskriti ka Education Cell jong ka Hinyo Trap Youth Council HYC hak arpo trek uleber arajar arpsaw kalalet bani kendo yu Head of Department ka Hindi u Professor Hitendra Kumar Mishra Pandawa na ubaw day ban pensange mardor ban pelong yakate ka program. Habakran chikilat patay kubor nakaliang usamla bapin biang wuriang Secretary ka Education Cell ulayetho bakat kum gajing etho jong Professor Hitendra kate ka program ka day ban kintiyo yaki jai kitien paper kintop yakatien kasi. Hendai kat kum gajing yo jing tep laong baka shiksha Sanskriti ka day ka Education Cell jong ka kinhon RSS. Shusho laong kajing persya kadai ya kajing don benta jong ka RSS namar babun sien ka RSS ka don bun ka thong shalendet ya ka ba ka jusdang da ka barit ba suki ka penrong ye kanyam hapo ki school ba ka ba nakaliang ka jong ka seng kimla pan pediang layo jing tep ba nakaliang Professor Hitendra ula kulari ka HYC bun pensange no ya ka te ka program nakaliang ka jong i ho ni la yawan liyo jing tep mentau tayo ba ka Hindi department ringkat bat ka RSS mo kanika organisation kimut ban penlong ya ka program ka bekerteng ka Shiksha Sanskriti dia kanika program ka day based on haka education ma kadika ban kadika ban wanra promote ya kanika Indian modern literacy language nei dia pindapat bapat kanika Shiksha Sanskriti kadika education cell jongka RSS dia nakaliang ka jongi nak HYC mas nyo jing tip ban nakaliang ka nyusu nginum ailat kumi ini kijat program ban penrung namar ba ngitang su ailat ini program gila ban brainwash yang ni ma komentar ngirung hatu ki ong ngi ba kadika ban wan promote ya kanika ketien ma ka hamtam ka ketien kasi dikidi kita fi kin brainwash ngi kita kidi kijat kemtien ki bikin ong ba gila ban ong ba ngi ba kim jile ini program hendrai pendapat ma agenda jong RSS kan sedang ba na ibaret kan ya kum mau kondon mo no baret ter kin sala ban le ke behe namar ba pi ngitang so ailat khamtam kani kadika university ma ka Central University bat bon ba kena puli kemudian ni ke besar teladak kani ka organisation RSS kala la ban penrung ba hakli jongki ka agenda ka jongki tu mo klasuk pi ban yo ban bat hakti ya kari ka ban riu ka jongi dan kalian jongi la berngam tinge ngila ya kran tinge ba dalilir ngimsha ini ka program bakan pelong mar pendepek bah nei akurkum ong ka jongki baki ong ba kamde program RSS pendepek bah ki organizer jong kani program kum utu nan atul katori itu ude sekretari jong ka education cell jong RSS ude main organizer jong kani program ka banlong lasai de dina takadaw manginginum sya dalilay ru ban perlong teki ong ngi bigidan khasi ro kidan khasi hatu mai sya invite de hendrai bai tang bigidan khasi ngin susham sting no kanum long de nakaliang HYC ba nakaliang kanusu nani syakmat iki program bakum kini kijan ila ibekren menginum sya bat lada mut ban perlong ini kijat program nei kide ban consult shwa ya HYC mulai circle bat ringkat ru ya ka nusu ba kanum dan ke aka kabayadai bat ka RSS agenda bahkan num la banwanra ka RSS agenda hani hari jungi nomor ngitep baik baka jela ka jungi kedika sekelama ka bamdon kaba ngim nget tangi wektien ngimet tangi kenyam den takadaw ngi BSB ondan de daliler ngim sya de nakaliang ka jungi ngila de ya berngam ting ru balada kani ke Hindi department ka polong na syai dan nakaliang ka UCIC kan shim iksinjam betinge pin song thu ba lada kala la baik university namar kani ka kanihu kadi ka ba affiliate Bonpli College nei talada kala la ani nuhu kelasuk pi ban penrung nei college mar ka main target baik lada kala la baik nak bahe di baret di kelasuk ila yang wan ban ya keren bat man khang yo program ka ban long syai ka program ka ba yadai bat ka RSS affiliated program te hakum ju kanika university kadika secular university mata ka jingwanra kum kini ki program bat ban ailat eki menta ban ailat eki bikin wan yu bat pelong ni program kalong ki ka bangi ngimla man ailat te haka jingkran ka jungi bat u HOD jongka Hindi department ba long way niki organizers jong nika program ka ulak bor ba un khang no ka program ka ban perlong la sai
namar ba kinongkren kinongkren ki ba affiliate ka RSS kata ka organization jong ka kisnong shitnyam Hindu but lada kumnu ushat kalai ka ktien ka jongi ngimban si matchim senjam khambe nakaliang jongi dangi ailat menta bakan ya ka program mod hakisni ki banwanru nakaliang ka kini ki judge organization ki shitnyam Hindu ki note ban penlong bat kin sos art ru ban penlong bi ka program nang is kaman te takraw nakaliang ka jongi ngila berngem tie bundi man khang la sai te ula kubur bang unle bat penya chu program sekmat relada kumnur kandon gajik shat na ngibat si man air bat tie la sai Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukhaw iu unia. Kong undi udai ukhaw plus F, ukhaw fortified. Ukhaw 45? Henry ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukhaw ba ai barabor umdai ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Nila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukhaw 45 don jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhaw ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khaw ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhaw 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.